ki para bangit biit baro hagabaning kong nga aingo yu blay ubala penla yanga ya kabangan don ringkat bat pi hakene kapor hagabangin yo ban syakri lang yu blay ling bajong kene kapor hoat nga pediang semua bahaya pi ki para bangit biit baro nadu i pastor ki demen basan jong kebalang ki kot komti balang bat ya pi lang ki para bangit biit ki bayadon hakene kapor nadu ki long kmi ki long kpa ki parlok samla wat ki hap ki berit ru ki badan hakene kapor ni aingo yo blay bo penyo ingi kene galat bang yo ban kiu syakayeng ke jong u ha ka bangin yo ru ban syakri yo u ali ngin ya syakri lang yo blay ling ban jong kene kapor daga jinget ke scam daga jing dwai bo blay un pen mat hangi ke jingker ku ling ba jong kene ke jing syakri baki ke barok ki bangingin pendam kandalong sisha ka jing mentoy ka jingker ku na kamta ka jing im ka jing shimet bat kum juru na ka benta ki yeng ki sem ke jing itungin IT kene kapor ka jing lam ka jong blay tungin ya dwai ni aingu ime blay ku pa jing yu ba beneng na ka benta kene kapor ko try ji subi ya ka bang yo ban kiu kene ki yeng ka khut ka bentang ki jong me try nga IT le ban nga IT yang ilang i way pi way bat ya ki benta barok ki bamangingin penda blay to I can long da ka jing lambat da ka jing chat bor ko jome ko try to I bu men sim jome un ki laj lut hapdeng jong ingin ngau thu ko kan rat bahaya ka jing don rengkat ka jome bat ngi ling ba jong kene kapor jong ka jing syakri sai sien nga IT ya ki benta barok nga IT kene ka jing syakri naduk pasdang haduk bangin penuai no ka gi sangti bedan bor bat ha ka jing lam ka jome to shimti kapor nang sa barok tu ngau ingi bat tu map ingi na bagi ningi pan mingi dem haga kerteng ka jong tribe nong penim jong yu Jesus Christ amen ki para bangit ngin beteng ya ka jing syakri ka jong i ha kene kapor da ka bangin ya ruai lang ya ka jing ruai ka ba shispa nriu pulai ka jing ruai ka ba shispa nriu pulai ngiwan ya seng da jing sko kmen ban yaro ya unong penim da jing it bat ka jing suk jai hakmi ngiyai ya ruai to ya ro jam ko beneng perthei ya laki jing ya ro to say ban kentius im yu Chris utrai jing ya ro jam ngin ai ngin ya ruai barok ki dekot ka jing ruai ka ba shispa nriu pulai Wan ya sing ka jing smokeman ban ya ro ya unong pen im ka jing it ban ka jing sum chai hak ming ya wai to ya Neng perthai ya laki jing ya ro tu say ban ken tisi you Christ who try jing ya ro jam ngin ai ngingu ya mi Ablay ublay bangila yo kaktin jong mi bamila sha hakatim na kapom jong iban pa to ya rojam kubne ya laki jing ya ro tu say ban ken tis im you Christ who try jing ya ro jam ngin ai tu hi kai try tu nang penchat ban ngau tu ya ka bo jong mi ki to nu jong ni sen chan ron kos im ka bam jukum tu ya ro jam ku neng perthai ya la
ki ching ya ro tu say ban ken tis im you Christ who try ching ya ro jam ngin ai tu samban ngi hala kasni tu saku nong pen im jongi bangin yo shakrita yami kan ba im ha birthday to ya ro jam ko play birthday ya la ki ching ya ro to say ban ken tis im you Christ who try ching ya ro jam in ai Kajing puli na kaktian ka jong blay hagani ko por kadai nagasam ka bakandai po katto kat nitli ki dekot bat kum juru na kajing rice ngosen ai kalanong ka balai bagadekot ka baar puar ter ki kentien ki ba ong kum ni mami try melalong ka jaka syong jongi hakipateng benriu baro men ba mempat pen mi no ya ki lum lemni ba mempat thaudur ya ka kendo bat ya ka perthai wat nadu bam jukut hadu bam jukut me melong ublay tuhikai yangi banyo yakisngi jongi kumta bangin penyo hangi ya kadok nud kajing stan tu pen kedang yangi dang step na kajing isen ay jong me bangin yot shat kemen bat sngok men baro kisngi jongi kalong na kijing isen ay utray ba om syam la bamdu yangi nabaki jing isnay jong ukim du kilong ki batmai man ka step ka bakraw ka jing yai ne jong me utrai ulong ka benta jonga ong ka mensim jonga namar kata ngan kermen hau ubleun kerku ya ka jing shakor ka jongi ya ka jing pulin ka ktien ka jong ublei tengin dwai ngi aingo ya me ablei buk pa jingi ba beneng sai sien ko try ji subit kumni ngia don hagani ka yeng ka bakut ka bakentang ka jong me ha ka bangin yo ban syakri ban mani bat ban pendon burom ya me kanar bah malaya lam yang ngiling ba jong kani ka tayo baro syetiyo hakikam ki jam ki jing tray ki jing kta ki jongi ko try bat kumni ko try hagani ka sngi melapan la pat yangi bangin yo ban wan rung syakani ka yeng ka bakut ka bakentang ka jong me ko try ha ka bangin yo ban wat ya ka khamat ka jong me ban ai syame ya ka burom baro ka ba medai ban yo ban ai syame ya ka jing ai ngu ka jongi baro ka ba mami batang mami hi medai ban yo kan ra ba kum ni ngi wana khmat jong me ko try ngi pla khmat jong me bangi long tang ki bru ki betlot ki beswai bat ki badon kam ya ka jing is ka jong me ko kan ra ba hoi ko try ji sub it kum ki khun ki jong me kat ni ki don ha ka ni ka yeng ka ba khut ka ba kan tang ka jong me me tip bat me yo ia blai ya ki jing angnut ya ki jing trang jong ki khun ki jong me ko try hoi ya ki jing kami lenti ki jong ki ko try ji sub e ye ki jing angnut ki badon ha ki dok nut ki men sim ki jong ki haba ki kiu shaka yeng ke jong me try ji sub e ngadwai namar kata baling ba jong ka ni kapor ha ka men da is even kami kerpang ya ka wei ka men sim ko try ka wei pui ka dok nut bakin mat ko try ji sub e ya me kham tam ha ka dok nut ba ka men sim ke jong ki bakin mat ko try ka jing ya lam ka jong me ha ka jing im ka jong ki ko try bat kham tam ya ka jing pendap ka jong me nak ka bentai kita ki jing angnut ki jing terang ki badon ha ka jing im ka jong ki hoi ko try ki don ru ki para bengit ki men sim ki bokodor ki bawan ringkat bat ki jing kit ki babun ki ba ki don ya ka ban kit ha ka jing im ka jong ki nak ka wei ka sngi sha ka wei pat ka sngi kan ra bha ngadwai ya ka ba mi men kmi kerpang nak ka benta jong ki ru ko try ji sub it
Try rap yaki ko try ji subit bakin yo ko try ji subit ya kata ka jingjak that ka me kular ban ai ko try ji subit ha kita barok ki bawan hajan jong me ko try ji subit habat ki bret ya kita ki jingkit ki jong ki ha ki slak zat ki jong me kanar banga dwai ba men ya rap yangi namar kata ha gani ko por halaki jong ki jing kmi lenti ki jing angnut ki jongi ko try ngadwai ba men ya rap yangi bangilak ban mat ko try ga jingker ku blai ka jong me ha ki jing em ki jongi ki yeng ki sem ki jongi try ji subit ngadwai ba men nang yai ker ku ker pangru nagam ta balang ka jong me hang ni nadu ki nong syarai ki jong ka i pastor ki temen besan ki dekot jong ka komiti balang men nang ker ku ki ko try ji subit oi da ka jing kot ka jing kia bat da ka jing syempang da ka jing stan ha ka bagi nang lak banyalam yau pat lang ujong me ko try ji subit kan maru nam ta ki nong syarai ki badon ha ki jing pang ki jing sitom ko try ji subit kan mau ker pang na ka benta jong kiru ha ka menis ko try ban pan mat ha ki ka jing pen kia ka jong me ko try kin yok ban ma da blai ka jing pen kia ka jong me kanam ki nang lak ban yai tray ka kam ka jong me ha ka ni ka balang ka melabu na ka benta jong ki kan mau ya ka wei pa ka wei ka rempe yeng kristan ko try oi ker pang ru na ka benta ki tu ki para bengej beit ki batrang ki bakwa dik ban wan ka yeng ka jong me ndai namar ki kerta ki jong ki jing no ha ki kerta ki jong ki jing pang ki jing sitom ki babat ya ki ko try ju subit oi wala ki don hala ki jong ki yeng ki sem ko try ndai ha baki ya shim mentaling baka YouTube channel jong ka balang ngadwai bakin men pen mat hakiru ya ka jingker khu ka jome ko try men pen mat hakiru ya ka jing don ringkat ka jome ko try bat ba men yalam ya ka jing im ka jong kiru ker khu ya ka wei pa ka wei ka rempe yeng ka stan ai kinang mat ablei ya ka bor ka jing don ringkat ka jome ko try ji subit kam tam e nginang la ya ka ban yai syakri me na ka wei ka por kan maru ku kan rat bha na ka benta ni ka jela ka jong hi baro ka wei ko try ji subit ngi em ma pedang gisngi ki bam ti kena ko try ki bangim tip ka e ka banjala shai la shisngi ndang i shania ban ni ai tilut ya ki e baro ha ka jing lam ka jome try ji subit kan mau na ka benta ni ka jela ka jong hi baro ko try ji subit ho ni la kan jo ka jing dap san pos nem ngadwai ba menang yai kerku ya la ka jong ka jela ka jong me nadu ki nong ya lam ki jong ka ko try ji subit ai haki ya ka ben sim ba ki la ban pai shame bikin syap ting me bat bakin penya tu iki kam ki jam da ka jing syap ting ka jong ki me ko try ji subit bangin yo i ba ni ka jela ko try kamat ya ki jing kerku ki jong me ko try ji subit kanar bahasa ji sin ni IT ya ka ni ka jing syakri ka jong i bat ya ki benta barok ki bangin pendep bat kam tam ha ka bangin sayok ngorui ka ketin ka jong me ngadwai ba men ya rap yang i ko try ji subit bangin mat ya ka jing yalam ka jong me bat ya ka jing kerku ka jong me ha ka jing im ka jong i simti sai sin pat ya ki benta barok map ya ki pop kilat bro me syama ka jing im ka jong i bangin ngi pan ngi dem kerteng tribe nong nem jong i Jesus Christ amen ki para bengej ha ni ko por ngin pois ko bat ka benta kata ka jing pendep ya ki kam jong ka balang nakaliang jangka balang Presbyterian Moro ngi ai kuble yipi ki parang ibaro lam ki pat ki parwe na ko pat ki balang ha ka kerteng ka batiang tamu tra benong penim jing Jesus Christ ngi ai kuble ru yipi ki parwe ki bamla bandon han ka yeng ka batang juble me kum ka balang ngi ban pelat ki YouTube channel jaga balang Presbyterian Moro ngi ai kuble yipi ru ha ka kerteng u Jesus Christ ngi dap tak jis ngukmen ka bakrau bakum ka balang ngi dan hapling jengi ya Reverend W Shilla i pastor idan ha kabalang Presbyterian nok thamai mat ikmi ru ya kabalang hangto pastor nakaliang jaka balang i penpau ka jing sungu bat sungu burom ya phi ya ka jing lakloi ban penko ngu ya ka program ka bakum kabalang klasane api ban nongkum unongkren ha kaneka no pa jon ka sngi ni kerman scam ka khubor ka bauble ulapan dei ka donut ka jong phi kan nong ka khubor ka ban ai jingkermen yangi akum ki dekot jaka balang badru iki weipat ki parungai ki balaban khmi lengba ki YouTube channel jaka balang na kaliang jaka balang i pha ka jikr khukor do ip pastor ba phnio kamet ka bakot ka bakhya bat kam tam e ka jing syakri ka ba filan ai hala ka jaka balang na kaliang jaka balang ru ngi pha ka jikr khukor do ya ki dekot jaka balang ha ka balang Presbyterian nok thamai ba ki amat ka jing kot ka jing khya ba ka jing khu ka jong ublei ki program ha kanika janmit ki long kumni ka jesakan thai kan long tang shiwai kan ki jeseng nong ilam in long e Mrs. Wainorum vice chairperson ka jesakan thai jo ka balang nong police dang bat duai kong June maya leng dok lang mai nong kran in long i
kongkrensiban nongkenri. Hakaporsan baje janmit ke jeseng samla kan long ke jeseng ke jongka inong pulis dang baduai in long i Mr. Neil Anderson Karbuki bat inong kren Mr. Penshai Lingdo nong pure. Ki program hakanikas tayo kabanwan kin long kumni hakasingi balang kata haka Artundritrik January ajar fuar nginyo ke jeseng mit balang hakapor ndri siteng jan mit nginyo pat skui pat ke subject ke baong lemdak hapat yu briu umla banu i ya ke hima ublei ya ke bala pensionong rem ke kum ke gospel ke jong Yohanes ke long ke balai ke dekot ke balai ya ke bala pia na ke thim ke jingkapat ya ke bangej lasanya ya ke subject hai i wen ke ridang ba jo ke balang Mr. CD Kenjing i nong pulis dang baduai nong i Mr. Ricky Shampang Konglam hakasing sejan kata haka Artundai Trik January ajar puar nginyo ke jeseng duai mit sing sejan hakapor ndri shiteng jang mit iban pulis dang baduai Miss Riu Basisha Lingdo maka matjing duai kan long nakabenta ka Jingrakhi Centenary ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital. Hakani kasing utrai ka banwan kata haka Laipo Trik January ajar puar i nongkren hakabalang jungi ilong i temsan GS Dekar temsan nakabalang umshing maukonro. Kenipat kalong ka jing pentip ka bala yo lingba ka Ferzanda Music School jong ka jeseng samla balang Presbyterian Mauro ngan pulih ka kumkalong ka jing I form nakabenta ka tonic sulfat term 1 bat term 2 bat ka piano class jong ka session January June ajar fuar kan long nadu ka new trick January ajar fuar ka bala banyo no secretary ka music school bat ka penpoi ki form hal ni shua ka kharatrik February araja arfuar la karpat iki kun ke balang bat ki ru bapinsko ban join hakin iki kelas kini harum kilong ki katuka ni ki jik penshai halo kimat ke badan kam kumni ka baningkong na kabenta ka tonic sulfa la khmi lenti baki samla baki khna ke bakha asdam shaneng kenthe bat shinrang kila banwan shin ka kelas tonic sulfa ka dika course ba asnam bala bentah ki southly ki term kata term 1 2 3 but 4 kawi pat yamenta on I form ki term 1 but term 2 ka jingsiu na ka benta ka term 1 kalong sanspa arpho kata naru January hadu June ajar fuar de bensiu laispa hinyu photingka hakapor ba submit yaka application form but yaka basa sispa sanpho de bensiu hapo ubnai June. Term 2 kalong news pa arpotingka kata nadu January hadu June ajar fuar ba deben siu sau spa khnep santika kapor ba submit ya ka admission form ba ya ka basa arspa arsantika deben siu dap hapo ubnai June joka snem. Kabaar na kabenta ka piano class na kminti bagi samla bagi khna ke ba khat sau snem shapo kan thei bat shinrang kila banwan saknika class ka jingsiu kalong shijar khandai spa inyu putengka na kamta ka course basic and initial course kata naru January hadu June ajar fuar deben siu hinyu spa arpho kapor ba submit ya ka admission form ba de ka basa shijar aspa san putengka deben siu dap hapo ubnai June kabalai ka tonic sulfa class kan long hakapor khandai baji men step hadu khat arbaji men step man kasingi sajan kabasau ka piano class kandon haki sau bentar dan haki sau batch kata pra hadu khandai baji khandai hadu shipo hadu khatway bat khatway hadu khat ar baji mensingi man kasingi sajan ya ki jingtip ki bakhamnya la bani kendu ya ki nong elam jong ka jiseng samna balang Presbyterian Mauro la perkenmau biang ki parabngai ki ba senyang ya ka pateng kristan ban penpoi yu senyang sha u secretary jongka balang hakani kapor ngan sumba ban kerpat ya ki ushers banonra ya ki jiangu bang sumba ban kerpat ya Mr. WM Ramsdam ban duai ya ki jiangu bat ban duai kerpang ru ya ka jilla ka blakan jo sha ka san posnam ha ji nanti jongka ya ki nongelam jongka sarkar batru ikidkhot baro kinakhnong hakajilla Meghalaya
Đừng đi đuổi nghĩ đến cái đó của bậc khao vẫn ai ngô em mê ao bê bục bài như vậy nên nằm ở cái sinh cái bậc khao cái sinh cái bậc tăng cái chồng mẹ và cũng cái khuôn của mình nhiều anh kia hay những cái giếng bạn sắc đi bạn mani bạn pedang lu cái chừng bam mình xem để các tin của chồng mẹ buat pedang cho cái chừng kreat yang kemariang dengan nhiều sông saat hay bagi dan hay những cái giếng chồng mẹ bạn nghĩ kermen ru bangin ang yo ya cái chừng perhem apa cái mình xem chừng gì hay bagi yo snow bạn mình pedang như các tin của chồng mẹ dengan bau sắc đi chồng mẹ bạn nghĩ doain mar kata kekenrat mình senai mình kan mau kerpang i pastor W Shila ia bermelawalam kenang khani kejaka ban ai ka khubor ka tin jong me tu isne ban kar khu wa kawai pagawi ka kinin ban yu bami na sentur i kalong ka jing kersan ba ka jing ai bor ya ki men sem ka batlot jong i ai nal aman ya hani ka thai ka badap sibun ki jing tuna ba ki jing kala tu isne ru ban kar khu yang i hani ka por habang yo banta ban sekri me ling ba ki jing ai bạn ghi đuôi với cái này cái ai ngô của bạn là bên mỹ của Chúa Giêsu cái lòng bạn bên khao ya các cam cho mẹ kham tâm e của Chúa Giêsu học của cung cái này cái gì người lấy để bên kendu cung của Phước Mori District ban sekri mẹ rồi là cái chính lòng chính ban cho những cái thầy nghiêm lạc của Chúa Giêsu bên kendu cung của Phước Mori District rồi người ra cái này cái ai ngô của Chúa nam ta cái borom của chồng mẹ tụi snare bên cái khui cái này cái ai bên cái ti barok cái nó sẽ cái này cái ai ngô bagi nang man roi kerhai ko trai ban pen krau ya ka kerteng jong me ha ka ni ka khando ngidol lu ka da ban sngongu ya me namar ka jingker khu je me ni ka jela ka jongi ko trai ha bakal kenjo san phot li snem ka jingya ti jong ka bat kum ke bangai ko trai ji sung yai dwai na kam ta ke nong yalam jong ka ko trai ba mi sne ban penyo ha ki ya ka ban sim jo ka jing e kham tam e ya ka jing tip re tip lei bagi lapan sensyar bernyalam iki khun baru hapok kecela bagi nyo ye jing sung sengai ke jing sut ngen bagi iki baru ke jing roi ke bentak repair tu isne ru ben kerkhu du kisnong kita kira mak snong ru ke belan ke bentah ban dikit ya bak lang ban pen bha ye negeri ke jongi tu isne ru ben kerkhu ya ba kuwi ke long ye long sem ru ngi ru ngelapan ai ke jing sikri ba bahatam ban pen bet pen bha ye ke ni ke jela ke jongi kerkhu ru ye ni ke por ke badang sa ko kenap ye ngai tiba sai sisin hakiti waspun jome tu pedang akrab e ni kejing karpat jongi tu map ru ikipop jongi ipan ngi dem ngi tuangi khot karpat hak keteng jong uji su amen ngin ye beteng ye ka jing sakri ka jongi ha ni ka por bangin ye ruai lang ye ka jing ruai ka ba arspa nru po kandai kajing roi ka arspa an ribu kundai lembat ngi trai tu long me bala pen im pen long khuj pen long sngur mengin manis im ketien jong me angin sngo bor jong ka hangi krena trai ngin shashkor me long ublehi kajing roi ka arspa an ribu kundai Lemban he tried too long me balam pen long cold pen long swarming in manis mingin manis mingin manis pen long cold pen long swarming in manis Habaro Parker High Lumen Simpan Trey Ben Im Kon Belan Parnakas New Birthday Nakas New Birthday Nakas New Birthday Ben Im Kon Belan Parnakas New Birthday
Grand atwangin sas kormilong ublehi milong ublehi milong ublehi Grand atwangin sas kormilong ublehi Tengin doai. Kan rat bahakum ni habangin pelit bat bangin puson ya gani keketin ke jome. Terangi doai ya ka memen ya lam yangi. Haot kumamela ibet ban penyang ya usyakri ujong me gani kepor. Kapla kamat jome bangamdon ni na ladiru. Terakhir dari men isnai ya kapan penon kam yu tangkum katendong jing pensawa. Pen krek yang iru iwe piwe ki dok nuot ki men sim ki jongi. Baga ketin ka jome kan yok jaka. Bat kan long ru ka jing mentoy ka jing kerku na ka menta jing iwe piwe. Tus ngoi ngi batu map inu Jisu ngipan. Amen. Pastor ibadon lang hakini kepor pastor lendan. Ki temen besan jong ka balang hang ni. Ya pi ki dekot komiti balang. Ya pi ki para bangit biit baro naduk kilong keme kilong kepa ki parlok samla. Ha ka beningkong ngapen pau ka jing sngongu ka jonga ya ka program komiti ka bala ibit ban ai bentai nga bangan yo ban ya shimenta bat pi hagani kapor hagani ka jing syakri ublay. Hawat kani kam dikasin ka beningkong nga bangan wan hang ni ngalajuan ban ya shimenta kerpang kamtam bat ki hep ki berit ki program jong ki khna tin re hagani kapor nga yo ru ban wan ka balang hi ban ya shimenta bat ka balang kalong ka jing kemen ka jonga bat kalong ka jing dwai hi ba ublay unis na ya kaban penan kam ya la ujong usyakri hagani kapor kam tam hakabangan sam ya kaktin ka jong ublay bat ngidang yadon mentah hau ni ubenai ubeningkong jong kani ka snem ka batmai kampat long ka baslam than yang hakaba ngan ai kublay snem tmai ya pi iwe bat ka jing dwai ka ublay unda isnai ban kerku yang ngiling bau ni usnem batmai wat hapdeng jong ki ki bangim tip ki ka banja ten rei ngidwai ka kti ka jong ublay bahkan yalam yang ngi lingba jong ni usnem ubat mai ubangi dei ka banyai bat ngidang yadon hau ni ubenai ubeningkong jong uni usnam ubat mai nganget kadang long kapor ka biang baru habang ingin ya pet yala di bat ya kane ka kini ki benai kini ki sngi ki ban ngin nang hab banyai lenti lingba jong kane ka snam ka bat mai ki para banget biit baro kadang ka wei ga jingja lai thu baong bawdon wei usim Persian king ula khot ya ki laingot ki reustad jong ka hima ka jong u ndah ba ki layawan syaka hima ka syaka ying ka baudon uni usim ula keli ka wei ka jing keli wong gum ni ya thu ma phi nga ka ai ka jingja ka bas ngau si tam ha ka jing im jong u le ni jing im jong ka briu ka ai ka jingja ka bas ngau si tam ha ka jing im jong ki briu to perkhat tharai lese ki bun thang ya perkhat si bun ha ki mo la dalong kum tas ngusi la dalong bat kum ta ten reng nya pet kini ki laingot ki reustat ki ya jubaham kum no wei na kini ki reustat wang sim kan rat nga tharai ba ka jingja ka bas ngosi tam kalong ban syaram bat ban omdon pisa ban siu ya kata karam haba perkat kalong sisah ka pasmusi ban syaram rein dayo iyo tayo dong airam don pisa ban siu pad yu de kalong kajing leran berkalong kajing ja ka pasmusi toh kata kadi ka wei na ki jubab jong tau reustan ka baar pat para benget biit utau reustad bu ar ongkum ni sim kan rat na ki jingja ki pasmusi baro ngatharai ka bakrau tam kalong ban sitom lani ban pang bat ban tip ba omla syuk ban penkia ya kata ka jingpang pis ngau no ha koi ka sngi kensan ngitip bangidon ka jingpang bat ka ba mla syuk ban penkia ngam tharai re bangin ong bangi keman sosi hi dan kata kandon ba hi ka jing sosi tenre uyeng uni uri ustad ubalai para bangai wong gum ni sim kan rat
Ngatarai baka jingja ka ba ngau si tam kalong ban yang ha ka ba kut jong kata ka jing im bat ban tip baka ba bun kalong ba ngalapin leno ya kisngi jong nga. To stand at the end of life and to know that I have wasted. Ban yang ha ka ba kut jong ka jing im bat ngapai din. Ani ngayo sibun kita gisngi lengai ngalasu penleno ngakam lek kanu ka ba mentoy leni ka banyaram. Para bangit biit namar kata ha kani ka janmit ngakwa banyalam ye ke jingmut jing perkat ki jongi sapang we ubriu ka Bible ubangi la juyos ngau nadu dang kena ubat ubah ngitip ruyu kum uta ubriu ubah klantam ha ka Bible. Bau tahu dari Samson. Kabangin lap nak kitab nong bishar kalau nong kabakat riu kadakat kabasau hadu arpo ar. Hawan nganum pulilut ya kini ki benta tihendrai ingin yayat ringkat bat kani ke kubur. Para pengej haka kitab nong bishar kalau nong kabakat riu nadu kalau nong nadu kadakat kabasau ter kum tu hadu kaba arpo ar. Kani kabenta Kani kabenta kaya tu yang ni sapang ka jingya kendu bat ki jingja ha kata ka jingya kendu ka jong Samson bat ka dilela. Kadakot ka basau ka ongkum ni ti kala jahadin kata ba ula it kamut Samson ula syok jing it. Mentah ka kentin jong ki samla mentah fall in love ni ong. Ula fall in love bat kani ka dilela. Kabaha kata katem sorek bat kata ka briu kaba kerteng ka dilela bat haba kini ki daloi jong ka Filistia kila tip ya kata ka jingja ba uniu Samson usho jing it ya kani ka briu kila ya subut bat ba kila ya perkat kila ya ka dilela ba kila ya ong ya ka dilela tu ya pa ya bat tu khmi ki ong kini ki daloi jong ka Filistia hakadila tu pa ya ubat tukmi ha ka bor ba jong ka syong bat da kumno kalat ngila ban job ya bat ngila ban kum ya bat ban pensitom ya bat lada pala ban le kumta ngin airu hapa uwei nangi khat wei spa kisbai rupa para bangej biit Samson na kabenta ki Filistia uday most wanted man. Ubala da kumnu ru da kiyo kamot ken kem ya bat kumta ter rein da ba kila tip ya kata ka jing sho jing it ka jong Samson ya ka dilela kila ya subut da kumta ban lech ka dilela ban ong ya ka pala da phala ban tip hangnu ka shong ka bor ka jong ngin da ai kusnam ya pa ngin da ai ya pa we nangi khat we spa kisbai rupa. To kata kalong kabangin sengotu syapang kani kajingnya kendu jong Samson bakan dilela. Para bengat nginya sedang kumni dewan haba uni Samson ulalej ka dilela ulalej mo. Namar ba usok jing i ya kani kabri tu kum tau ulalej kai sakayeng jong ka dewan jayu. Nda haba ulapoi hayeng jong ka dilela ka ong kumni ngakerpat ya me tu ya tu se yang hai ka borba jong me ka syong badai la ban kum bat ban pensitom ya me kamu dur ba le se ki kentin ki ba ka keren ka dilila markum kata ka bait le se ki la ban kam syo it ru kita girukum keren mo ti Samson ka ba Samson ujubab ongkum ni wang ladaki kum yang daki nyau teli ki 3M ki bompat yap sao tingan satlot bat ngan salong kum uwei pat ubriu para bengej biit hang ni Samson sim le tu sisa ya kata ka jing ya kata ka secret ka jong ya kata ka bor ka ba udon bat kani ka delila kala perkat kata kala dai sisa bat mentangan le kum no kan kum no yu ngan khot iki daloi bakin wan ra hanga ya kita ki nyau teli ki 3 ki ba im bat ndah bakala pentip ya kata ka kubor seki daloi bat kilawan ra kita ki 3 la kum ya Samson bat ka tin ka jong ble ka khot ka ba pra bat ba kendai kaya tu ka ong ba Samson
Ula betat ya kita kitri klam umdan kanu ka jing stom ranga mudur kum tanga mudur ndala uni samson ula syong bat kani kadilila kala te ya u da gini kitri kita kitri giba im bat ha kata kapor nga mudur layok tia bat kadilila kala amno ka khot ya kita ki nong Filistia bakin wan ban kem ya u mudur kilayawan kilayang pelun ban kem ya u hey Samson ong kadila ki Filistia ken kem ya mi u Samson nga mudur upet bat ubetat ya kita kitri kumbam dani nama long beriu beklan bat ngamadur bakini ki sipai jong ka Filistia usiet uwei na jing khang ba uwei na jing khang yet uwei na skylight ngatrai ha ka jing ting bat ka jing shep ting ya la ka jong im ka jong para pengej bi baro dewan ka yat kumta mentawan detu u Samson ulalai kai yang so sien siging jong ka dilila bat hakani kasien ka baar ka ong kadilila hakmi ko Samson mela iben yang bat mela keren lamler yang ko Samson tu ya thu si yang ada la ban kum ya me dai la ban kum ya me u Samson ong kum ni lada kentang su kum yang ada kita lai tmai ya kiba om syam la traikam dengan salong kum uwei pat ubrio hakani kasien ka baar ndai da kitri ki batmai ndrei da kitlai ki batmai bat kumju ka dilela kala le kumnu ndalamit ka i bau niu Samson ulathia bat kumta kala pentip sekidaloi bat kidaloi kilawan ra ikini kitlai bat la kum ya ulate ya unadong sedong bat hangta ka dilela ka yang bat kamudur ba imat menta ti ulaya tu hok bat dah ba ka yang hajan jong u hey Samson ka kersiur tadi u kini kisipai kilayang hajan hey Samson ki Filistia kin kem ya me baru Samson ngamudur entah bu kundit ubetat ya kita laru bar kita kisipai Filistia baru kilahap ban suher krat bat ban supet yap ban pelat ya la ka jong ka jing im ka jongki no new Samson ka jing i ka ba mtip su kumno ka ba u yo i te yakini kibriyo ba kilawan mat ki penyap ya urun rei udang lej hi syaka dilela bat ha ka taru kasin ka ba aru ndah ba ulayo i yakini ki sipai Filistia rei ha kasin ka ba aru u klam lani u Samson kaju ka jing ja ka ja arsin rei umpat lani nang ta kawan sa kasin ka balai ha kasin ka balai D3 ong kadilila yo Samson dawu Samson lawan sing jongka hadu mentah mela iben yang bat ba mela keren lamler yang tu ya thu yang ada la ban kum ya me bat u Samson hakane ka por skap ma ini balai ong u Samson lada panyatan ya kitu ki jing kedor unyu kli jonga da kata ka jing tan ngan salong kum uwei pat ubrio hakani ka balai lada pi yat lang bat nga pin song thu ba ula sedang poi sya kata ka ba syong si sya kata ka bor jong u mentah hakani ka balai ong lada pin tanya kita kijing kedor ke jong unyu kli jong nga ula sedang ban poi syata bat hakani ka balai kani ka dalilaru kada perkat si sya mat ka ong ade imat mentah te kala de sya bat kumta kum bau betha u Samson kala kum ya kita kijing kedor uta usnyu jong u Samson ndah habu layo thia ba kala kum bat sasisin kala khot ya kita kisipai Filistia bakin rung ha kata ka kamera banda ha bakila rung ha kata ka kamera khot ku khat saw ter kaya thu bat ka ong ba sasisin u Samson ndah habu yang urat lut ya kita kijing te kita ki ba kum ya uta usnyu jong u bat kisipai Filistia sasisin ki hab ban pet krat ya la ka jong ka jing im ka jong para pengej biit Harai la dadai mga mapingin ong ni balay kanyang ni Samson laisin mentala ja ka juk ka jingja bat kani ka jingja kam dei ka jingja ka baong ka basuja kam tuhan rei ka dei ka jingja ka badai ya ka jingim ka jong u it's a matter of life and death namar la dalal kem ya u kamut latip baon sa penyap no ya u bat nang ta para pengej biit kanang banum Muslim poi siya kasngi kabasaw. Therefore,
Ngatrai dia sing ki jingmut jing berkat jing kin ong balai kin Samson repeat ikan kaju si kaju lai sin umpat len ya kanu kan lesen ru bat ha ka basau para bengej biit ong kadilila ya Samson dah bu Samson ulawan kai bieng siying jongka ko biit jonga kumno melak ban ong banga it ya pha haba ka do nut jong mi kam long ringkat bat nga mela iben ya yang akum ni la laiwat bat mem shem la yathu yang hai ka syong ka bor jong mi ngamut hakikin jali jaum jong ka bait ka jong u ka dilela kala keren ya kita ki kentin hau Samson bat ong ka kentin ka jong u blai kum ni man ka sngi ka pen bit bat ka pen bor ya u kani kala pen khuslai ya u Samson kala pen khuslai ya u Samson bat nang ta u Samson ulayathu haka ya ka dok nut barok long no ula pli haka ya ka dok nut barok bat ula ong kum ni ka serti kam syem ladai ka kli jonga na bangalong unasar ha ublei nadu ka kpo ka kmi jonga te lada on ki yanga te ka bor jonga kan let no nanga bat ngan satlot ngan salong kum uwei pat ubri para bengej bi ihit barok hang ni u Samson ula pli wang ya ka dok nut ka jong u ha ka ba ula plalut ha ka dilela ya kata ka secret ka jong u hang nu ka syong ka bor jong u para bengej biit ka sngi ka paningkong ru kum tu ka sngi ka paningkong to ha ka sngi ka baaru Samson syem len ka nu ru ka lesen ka balai ru syem len ka nu ka lesen andre ha ka basaru syem len ka nu ka lesen hadu sausin lenter u Samson ulaya le kai ulale ya kaju shi kaju kajing bakla usausan hadu sausin sawat uyale kai bat la kajong kajing im kajong u kajing bakla ka baningkong para bengej kajing bakla ka baningkong kam syam lahi kai ai ru em ya Samson ngatrai ka common sense jongi kaya tu yangi bahak kajing shisha ula dei te ban song tu namar ba ulet syaka jingyap ula dei ban sngu tu bat kat bangi dang le si kat bangi dang syong hang de ban sngap le si ka sur hapok jengi ka ongkum no ken bau niu Samson ule ya ka jo shi ka jo ka jing bakla ha ka jing im ka jong u bat para bangej u Samson ulayo ya ka lat ban penbet ya ka jing bakla hnrei syam latre ban penbet ya la ka jong ka jing bakla jong u nang ta ka e ka beja la ong balakem ya u dagi Filistia lakem ya u bat nang ta la ring ya u sakmat jeng ki pat ba bat hadu ba ki klau no ya ki kmat ki jong u bat hadin ru kum tu ngitip sapang jong u ba u Samson usayap no ru usadu no ru ila ka jong ka jing im le segi la ban ong para bangej lada u Samson ula penbet ya ka jing bakla jong u ha ka jing ya kendu ka jong u ka ban ningkong haka first day ka bama u ya kendu le se ka history jong ka jingim jong u kan long da kum wei pat le se kan jin dalalong da kum wei pat ka jing ya tu la ne ka jing ka history ka jong u Samson para bangej bi it baro ka jing rise ngau sun ai ka lenong ka balai de khot ka ar pulai ka ong ka long ka jing isen ai jong u trai bo syem la bam do yangi naba ki jingi snei jong u kim du ki long ki bat mai man ka step man bangi yo ya ka step ka bat mai para bangej ha ka jing im ka jungi kan mau bo u blei u pen yo ru hangi ya ka lat ka bat mai bangi la ban le mai bat ban perkat mai ya ki e kasngi ka bat mai ka step ka bat mai uniu benai u bat mai udai kadai kajing ai ka jong ublei yangi kalau kajing ai ka jong ublei yangi ba mangi ngila ban let mai ban berkat mai ya ki ki jongi para bangai ka step ka bat mai lani ubenai ubat mai kilong ki kilat ki kabu ba mangi para bangai ba mangi ngen penbet ya ki jing bakla jong ka ba menin ban le bhapat mentakasngi bamangingin le bhapat mentakasngi ya ki ba mangi ngem shem lala ban le bha nen kasngi ni hakisngi ki balai likno
ka step ka batmai bat ka sngi ka batmai ka dei ka jing ais ngubha ka jong blai bat namar kata para banget ndah ba mangingi pliet iki kmat ki jong men step bat habangi yo i bau blai udang pen yo ngi gini ka jing im katahi ka dei ka jing ais ngubha ka jong blai na ka mta ka jing im ki jong i wei pe i wei bat bakata ka sngi ka batmai kan wan ra ru ya ki ki batmai na ka benta ka jing im ka jong i para bangej biit baro mentangi larung show news nem batmai pat para bangej biit udai ru banwan ra ya ki batmai ha ka jing im ka jong i ha ka ba mangingi perkat mai para ngi don menta ha ubenai January ubenai ubeningkong para bangej ka dei ru ka por ha ka ba mangi ngi syong ngi res nang tangi reflect nang tangi evaluate but nang ta para bangit we make decision tang bahan rai na ka benta jong ki kristan para bangit na ka benta jong ikum ki kun ki jong blai mdei tang bangi shim ya ki rai hindai ngi dei ban shim ya ki rai ki ban long ka jing pen thma ya ka jing im ka jongi ki ban nang la ban pen bha ya ka jing im ka jongi ki bang ngiti kenapa kita kirai ki bang isim ki de ban long kirai ki ban long ka jing kerku ya ka jing im jonga ki ban long ka jing mentoy na ka menta ka jing im ka jonga iwe ka siti Jacob ka lenong ka baning kong de khot ka bakat nyo ka jing ai ba bha baro ba ka jing ai ba janai baro ka long na jrong ka bawan yer na ukpa jong ka jing shai para bangit ki jing ai ki ba bha ki jing ai ki ba blai mdei tang ha ki ki ba le sing ong ka ying ka sem hoi gitar ki jing ai ki jong blai ki jan ki nep gitar ki jing ai ki jong blai hinrai wat ka ni ka sngi ka bat mai ka ba blai u ai yangi ka ni ka snem ka bat mai ka ba blai u ai yangi ka niru para banget ka dei ka jing ai ngobha ka ba blai u ai yangi bat para banget bi it baro dai hakum kini ki por ki ba mangingi yo ya kini ki ki bat mai ka jing im ka jongi kadai kan kapor ka bau bleu ayangi kalat wayangi ka kabu bangingen penbet ya ki jing bakla jong katei ka henin lani jong kitei ka balet no wei unong tho bu pau nam George Bernard Shaw ha ka jing im jong ulayo kalat ban kendu sibun ki riu krau bat ki riu pau nam jong ka perthei kum kinong tho poetry kinong tho god kinong tho drama bat ki actor bat ki actress ha ka wei gesngi wei perlok ubaya jan bahabat ula keliu Bernard, in your life you have met many famous people. If you were to live your life again, which of them would you like to be? Bernard akan jingim jong me malai kenduk sibun ki briu ki bapau ki briu ki bapau nam lada men yo biang so sisin ya kan ka jingim Tharai kumunu me kwa banlong na kita kibriu ki bapau nam. Bernard uang. I would like to be the person George Bernard could have been but never was. Bernard uang. Ngan jendela imbiang ya kajing im ke jong tu Bernard ha kajing syaulah di banlong kat tu tang bahan rei bopli sim lalak ban poi kat tu. Para pengej biit baro. Kasisngi man kasngi kabala ai hangi kalong kajing kerku. Kaba manga bat mapi ngi dei ban penlong ya ka kaba mentoy na kabenta ka lawei jongi ban nganget scam kanik kaya dei bha ya pi ki kon samla ngi dang don hap deng jong ki jing kmi lenti ya ki ki ba ya ka lawei ka ba pernai na kabenta ka jing im jongi kani ka sisngi ka ba bleu a yangi para nganget ka don arbu sau kenta bat kani ka arbu sau kenta kalong mar kaju ya baro lada pidai ki kena ki badang pulih piyo ya kani ka arbu sau kentaban pendan kam na kenta ka pulih ka puthi ka jong pi ha ka ba pintei ya ka lawei jong ka jing im jong pi ublei ai hangi ya kani ka sngi ka batmai ya kini ki arbu sau kenta ki batmai ha ka ba mangi ngila ban tei ya ki ba kin long ki mau kan don ha ka ban long ban kin penpoi yangi saka lawei jong ka jing im ka jongi nang ta ladangi dei ki bala trei lakta ki bedan hakikam ki jam lakalong hakikam sorkar lakalong hakikam ki bangi trei lakikam la jong hi para bangej biit kajing trei kajing kta ru
Kadai ka jing kerku ka jong ublay ka bau kmi lenti ba mangingin seiso hakikam ki jam bat ki jing tray ki ba mangingi tray. Bat para bengait habau ublay ayangi ka sngi ka batmai. Ayangi ba mangi ngin nang la ban tray minot ban pendep hok ya lagi jong ki kamram ki jongi. Haba ong pen bha tray bha minot para bengait kamut ba ka jing tray ka ba mangingi tray kan dalong ru ka jing kerku om tang yang ngi hindai ka long ru ka jing kerku na ka benta ki we. Tray bha kamut ha kata kerkuam na ka benta jong i Kristan. Ngiyo nong lang mangiru bat ya kita ki pamangingi syakriru kita ru ki yo nong lang. Kamut kata kadai tray bha na ka benta jong i ki kun ki jong ublay. Teng le sing ngila shu tray kem tu ngim tip kelas ulang rutin work man gas ngim tip ngile ayu ngi serve ayu le sia bangi paidin sya kita ki snem ki benai ki balalet no ngiyo i bangi lapen let no si bon ki para bangit bi it baro ndai ublay udang penyo hangi ya kas ngi ka batmai usnem u batmai udai ken para bangit banlong kalat na kamta jongi ublay udang penyo hangi ka kabu ba mangi ngila ban pen bha ban thau ban penlong ya ki ba bha ha ka bangila ban yo ya katakan lawe ka ba itenan ngaju sung tenat ban ya thu ini we jing thu udan we khna samla ula kwa ban persang ban tes ya ka jing start ka jong we urang ba ubala kham temen teu le kum no usim ya kata ka sim bat ubat akakti ka jong u ndah ba ubat akakti ka jong u perkat ru kum ni wang ngan lechau tayu temen bat ngan kli ya u lada ka ni ka sim ka bangabat akti kadang im ne ka layap bat ulada perkat lupa baladau tayu temen wang baka kalayap un pelat ya kata ka sim bat kan herno tenre lada wang kadang im un nyat ya ka hadu bakan dayap tengmu lada kumnu ru utayu temen unum yo ya ka jubab kepada nda ulalit na hajan jong tau temen wang pait ya thu ya nga kani kasim kala im ne kani kasim kadang im ne kalayap uta orang ba upet ya utau samlah na du kli adu kejanda bola de ben pei wang kajubab ya kata kajing keli ka jong pi kadon hakakti jong pi para penget biit the answer is in your hand ki parlok samlah kilong kemi kilong pa kajing keli na kabenta ka lawe jong kajing im ka jongi langin bha langin sniu kajubab ya kata kajing keli kadan hakikti ki jong pi namar balai ublai uladap ya pi ka lat ublai ula ayangi ka ni ka sngi ha ka mangingin pen bha na kabenta kajing im ka jongi para benget biit kajing keli na kabenta ka lawe hatu kan long ne em ka bha ka ba pernai kasyong hakikti jong pi kasyong hakikti ki jongi na ka benta ka jing im jongi para benget ka wei pa ka wei ka sngi ka bau bleu ayangi ka long bau bleu kerku yangi uthe hangi ka jing kerku ha ka ba mangingin nang la ban pen bha ban pen bet ban pen biang bat nang ta bangin nang la ban yat seprang para benget biit sa ka wei pat ka benta ka ba ka sngi ka batmai ka wan ra sa ka wei pat ka ba ka ni ka step ka batmai ka wan ra ha ka jing im jongi ka dei bamangi ngin jan showblay kadai bangin ngin pen bahaya ka jing yadai ka jongi badublay haot na lor bakas ngi ka batmai ka wan ra hangi na ka benta ka jing don kam jong ka do ka jongi ka met ka jongi ki kam ki jam ki jing trai ki kta ka pule ka puthi ndai ka kham kong sanru ka dei ka ni ka we ka benta ka bangi dan kam man kan ma baka kalong baka dei bangin pen bahaya ka jing yadai ka jongi badublay kadai ru ka lat ban pen sngau bha ya ublay ladangi la pen sngau si ya u menin para bengi tip kat nusin ngi pen sngau si ya ublay ha ka jing nyat nanti ka jingi ha kini ha ka tai ka balalet no bat ha ba ublay ai pat yangi ka we ka sngi u ai yangi ka lat ba mangi ngi la ban phai pat show ublay ban pen sngau bha ya u kadai ka por para bengi ban pen thmai ya ka jing im ka jongi ya ka jing ya dai ka jongi badu blay ya ka jinget ka jongi hi bat u isaya ha ka lenong ka sau po kada khot ka balai puai ong kum ni kita kibab khmi ya utrai ken pen thmai bor bat namar kata ngi ong ka wei pa ka wei ka sngi ka batmai kadai ka lat ka kabu yang i bangin karek ya ladi bangin renew ya ladi bangin pentemai ya ka jing ya dei ka jongi badu blai
Henry teng para bengej biit teng ngi im hakani ka pertai ngis ngau sarong para bengej bat kasam ka bakandai po khot ka bes po ong kis ngi kis nem jongi kilong nyau po snem lani namar bakhlan pra po snem penban ka jing sarong jongki kalong tang ka jing shitom bat ka jing ngau si para bengej biit baro le singi la banong kumne ba ka jing ya lenti jongi hang ni pertai ka jing im jongi gibril kalong shitayo kumno kalong shitayo ong no kumni lada day 0 to 10 years ka day Monday lada day shipo hadu arpo snem ka day Tuesday lada day arpo hadu laipo snem ka day Wednesday laipo hadu saupo ka day Thursday saupo hadu sanpo ka day Friday sanpo hadu nrupo ka day Saturday nrupo hadu nyopo lapoi Sunday tip ngilai apoi hai buon try ngilai apoi weekend te hendai la dang ya khlan ni la banyo extra sakawi kasngi sakawi pat ka Monday kataru ka syong ha ka jing isn ai ka jong ublay ngam tip nginya kelihi la di ngidan ha ngidan Monday tengam tharai dan manu budan Monday ni Tuesday te tharai le si la bandan chanur sejrong nem ta arpo hadu laipo day Wednesday te nang ta ber laipo hadu saupo day Thursday saupo hadu sanpo day Friday Tiki basan po do nrupo ngila poi Saturday. Bat nang ta nrupo do nyupo Sunday para bengej. Kesam ke bakandai po do khot ke bakat an ko ongkom ni. Tu hikai yangi banyo yaki sngi jongi kumta bangin penyo hangi yakadok nut kajing start. Balada ublay un penki yaki mensim jongi bangin snautu yakador jong ka step kabau ublay upenyo hangi para bengej. Bamangi ngenang ban penbej ila ka jong ka jing im ka jongi kaktiin ka jong blai kong wat pen sarong yali spang ka balasan aba memtip ka ai ka banja ha ka basisngi para bengej Deuteronomy kelenang ba arfulai khot basan ka ong henrei utrai ubau blai ulapen kela ka jing kerku ha me ya kata ka jing tim namar utrai ubau blai jong me u it ya me para bengej kane kasngi ka bau blai uayangi ublai upen kela jingkerku ya kane kasngi bangingin yo ya ka jingkerku ha ka jing sha le si ladangi letno le si dang don sipun ki jing duna ki bamangi ngim la ban penbej kata kala ban long ka jing tim yangi hendrei namar bau blai uit yangi udang penyo hangi ya kane kasngi ka batmai ngidon hauni ubnai batmai bat ngilaya jamru yau neus nem batmai namar bau blai kwa ban ai hangi ya ka jingkerku ya ka jing tim para bengej biit kadau kalong namar bau blai uit yangi ublai uit yangi bat kwa ka weru ka mensim kan jotno hendai babaro ka mensim kan yo ya ka jing penim ka jong utrai para bengej latip yau Samson kumubriu ubaklan pisngo kumno hatu u Samson ulong ubaklan sisa bat hakani ka jingjala ya tu yangi kumno uni ubriu ubaklan ulah syajab hakad delela watla usoita watla Samson ulong ubaklan hendrai ka basyapo jong ulong ubriu batelat rapangi kabasyapo jong kalong kabatelat namar kata lada kani kalong badon kamas ngam lada kata kabasyapo jong pi kalong kabaskem kaba it banjit ya kababha bat kabala ban bat ya kabor halor ladi uta lani kata kabriu kila benong kam klan ban yu Samson para bengej biit larangi don ka strong determination ban correct ila di hakawai pakawi kasngi ka bulai yangi ngin long gi bakam klan ban yu Samson hendai larangi kelon haki ju sikiju kijing bakla ngiru ngilong ki baklat ublai khot yangi yangi kalahat bangingin nang la ban penbahaya ka jing im ka jungi la kalong haki jindan kam gi man la kasngi bat kam tham ha ka jing yadai ka jungi bat ublai para bangit ublay unyarap yangi bangin nang ban aingu yo ublay na kabenta ki jing isen ki jong u bat habau ai hangi ya ka step kabat mai kalong namar bau it yangi
badu kuah ban pen bahaya ka jing im jongi la ka long ha ka jinon kam jong ka do ni ka men sim jongi kam dei ban long it's not just a matter of survival man ta ngi ong ban im na ko yes ngi long ngi survive yo snam arpo we Henry it's not just a matter of survival Henry revival idan kam ban revive yela di bat ngin mat ya ka jing ban mai bor ka jong ble ngin mat ya ka revival ka jong men sim ba khut ha ka jing im ka jongi ba ka jing yat dan ti jongi nang ni sya khamat para banget kalong ka badon jing mut para banget bi it baro ublei un ya rap yingi ublei un ker khu yingi bat ublei un is nei ka ban nang ya ya lam yingi nang ni bat sya khamat mangin song thu kat no ublei u it yangi ha ka ba ublei udang penyo hangi ya ka step ka bat mai ya kisngi ki bat mai para bangai wat nom pen la ai kin long ka jing ker khu na ka banta ka ching em jong pi kum ki khun samla kan long ka jing ker khu na kam ta jong ki ki me ki pa ha ki yeng ki sem ha ka bangin nang la ban hi kai ya ki khun ki ti ki jongi kan long ka jing men toy kham tam ha ka jing em ka ba kan ja men sim ha ka jing dai ka jongi ba du blai bangin nom miss ya ka baneng ha ka jing bon kam ba ka ni ka bertai dai bangin sngo thu mangidan kam ban ban mai man la ka sngi ya ka jing em ka jing dai ka jongi ba du blai u blai un ker khu na ka benta ka buram ka jung amen ki para bangit biit ha kani ka por ngi lapoi sa ka bangin penwai no ya kani ka jing syakri ka jung yu blai sai sien u blai un ker khu yang hilang yu pi we mi ringkat bat ki jing ker khu ki jung blai u blai un yalam ya pi leng ba kani ka tayau hi ba ro sitiau ngi nya penwai no ya kani ka jing syakri ka jung ya kani ka por ngi nya ruai lang ya ka jing ruai ka ba shispa lai phu sao bangila yo ka tin u blai ngin yero ka long ka tin ngo bahai ai ngin yero kum ka sngi ba pen shai sngur ba pen jam kalenti khlau kala bangila yo ka jing shisha ngin yero bar hadin jong ka ni ka jing rai ngan sakar pati pastor jing reverend lindans im in sapelat yangi da ka jing kerku penwai Ina yo katinu play in yaro kalong kaktis no pai in yaro kam kasgi ba penchai surpa pencem kalen tiklau kala bangila yo katin shisha gen yaro kam ti yang hiya karungam gen yaro ngin yo ka ching so pamadam ngin yaro yam paro lang kam ko shisha yak siar bad yaki pala kaktin ublay long la kaspa ngin yaro au blay bok pau jangi bahabening ngi aingo na marka jing dorkat ka jome lembat ngi ha ka di ka jing seng ge jangi ban ngi aingo na ka benta ge jing khu ge jome ki benta baro jonga jing syakri ge jangi me ban ngi aingo ru na ka benta ka khubor ka bengile osngoni pastori jangi ka ba khat ingi sha ge jing penthamai ge jing em bat sha ka bor ge jing penthamai ka ba me pen kup ingi ki ba pediang eka kerkhu ko trai ko khubor ba ingi ki ba pediang eka kerkhui pastori bala krenru bari ke jing syakri ke jong i lembat ke yeng ke sem ke jong i lembat ke balang ke jong i hi kerkhui ngilang baro bat pelat ingi degi jing kerkhu ki baken sai tam ki jong me namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru haga kerteng ke jong utrai bat unong penem jong i u Jesu Kris ke jinga e ke jong Jesu Kris ba utrai bat ke jing e ba ke jong blay bok pa
lambat ke jing selok ke bat hyang ke bapan syad bor ke jong men sim bakhoj kin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki reungai ru akaleng satlak ke perthai menta bat syadu ki arta bom jukut ru amen.